India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka jingkhih ba nga wan ha kane ka dorbar. Wei jer kyrtiang ïa ka dorbar nongriak nga shu wan. Te ka kyrtiang jong nga khnang phin ïa tip baroh namar ba ïa peit ïa ka dur ka dar. Halor ka kyrtiang nga lehraiñ re namar ba mi kha na kha ïa nga la kha nga lehraiñ re kyrtiang. Bah Ju Teit Lawai ba shong ha Tynroi. Te na kata ka daw nga wan hangne hapoh ka dorbar ban ïathuh ïa phi saheb ba ha ka jingei jong nga, ha ka jingsngew jong nga ïa kata ka jingdonkam kaba shitom ha ba ïa u nyngkong na shap ha ka jingshem jong nga u symbai. U symbai phi dei ban pynpoi da long kaba lah, phi dei pynpoi dang biang ka por. Da hadien u symbai ne ïa ka dawai ruh phi dei pynpoi haba biang ka por. Lada pynbiang ruh ka por pynpoi ïa kine ki symbai ruh ka dawai. Ngi dei u nongriak dei ngi man doktor ruh leh noh ei khlem dawai. Te ka mut na kata ka daw baroh shi katta nga nang smian beit ji ba la her ta lei ba ong ba noh kine ki nongmihkhmat, kine ki MDC ki MLA, nga smian ïalam kita te nang sliam nang delete lut pat. Baroh 60 ngut la ïa delete lut ki ploi. Te ka mut te kam kane kin ka lad ka lynti nga kynmaw shisien haba don ka dorbar nongriak. Tang ba wei nga ban bat tynthoh tang kynmaw shu rei tynthoh shisien la don. Te mih biang ka break mynta nga kyrmen ïa phi saheb bad Bah Duh ba phin ïalam ïa kane ka kam jong ngi nongriak. Ngi don don ngi baroh shi katta ngi shano ong wat namar ngi tang nongriak ym poi hi re khlem nongïalam. Na kata ka daw ong kine ki 60 ngut la delete lut ïa ngi nongriak. Napoh Mawkynrew. Te haba ngi ïakren ïa ka jingeh jong ka nongrep katkum ka jingsngewthuh ka jong nga ka long ba baroh shi katta ngi la ïarep da kaba shu ïa antad lade. Ngi thung sha thaiñ lum, ngi thung ïa jhur kum kubi, sohsaw bad sohlah. Te katkum ka jingsngewthuh jong nga ka long ba balei kat nang rep kat nang syndep. Ka kyntien ka ong kat nang rep kat nang syndep. Lada ngi rep ka don ka jingduh ha kaba phai sha ka liang jong sohlah, kubi, bad don ki snem ka jingduh ka long ha ka liang jong ka dor. Te namar kata ban solve ïa kane ka problem jong ki nongrep khnang ba ngin kiew na kawei ka por sha kawei ka por. Nga kyrpad kum ïa i sir iba don lang hangne bad kum ïa i Bah Dukan Singh, lada ka long kaba lah katkum ka juk kaba mynta jong ka science bad technology. Te ka mut lada long kaba lah ngin sngewbha ban wanrah ha kata ka rukom ba in lah ban test sa shisien biang ïa ka khyndew kaba don ha kane ka thaiñ jong ngi. Lehse kum kino ki jait jingthung kiba ïadei kiba ïahap ha kane ka thaiñ jong ngi khnang ba ngi ki nongrep ngin thaw thymmai noh da kiwei pat ki jait jingthung kiba ïadei bad kiba ïahap ha kane ka thaiñ bad kane ka khyndew ka jong ngi khnang ba ki nongrep ngin lah kein ha kata ka rukom ba ngin thung ïa kata ka jingthung kiba ïadei bad ba ngin nang kiew kein na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, na kawei ka por sha kawei ka por. Ngin kylla ïa kata ka jingim jong ngi lyngba kata ka jingtip ba u jingthung uba ïadei hok ba ngin thung ha kane ka khyndew. Te na ka liang jong nga ngam don ei ei ban kren tang kata ka jingmut. Balei ba kane ka dor jong u phan ka poi haduh 40, 50 shi kilo. Nga pynjykli ïa phi kiba don hangne baroh khoit mynta ki nongrep. Balei ba poi kane ka dor jong une u phan 40 ne 50 shi kilo. Nga ong kumne ïa phi shi. Don ka daw. Ba don ka daw. Lada bun u phan kumba ju bun man la u snem, ka dor jong u phan kam poi 40, 50. Hangta ruh ïap hi. Lada duna ruh ïap, lada bun ruh ïap. Hei ong kumno no? Dei da kata. To. Da phei 10 kubi. Ïa biang ïap ïa kubi. Mynta u snem u kubi, ding mynnin nga wan dei u kubi ha ïew 35 tyngka 1 kilo. Ba biliah ba lah une kubi 35 tyngka. Dei la ka daw ba mih la lum. Lada jia ba mih la lum shibun, 5 tyngka kubi. Nga la pynkhai mynta u snem. Ha katu ka area ju ji shaphang tynrai. Ter ter shuwa. Katno phew spah tylli ka byrni XR ji ïa dap. Shi ïing. Uba rit tam ïa ruh dei 300 tylli ha ka shi ïing ban riap ïa u kubi. Lada bha ruh kam long, lada duk ruh kam long. Biliah nga kren ïa kata. Lada bha, ïa bret. Lada duk, dei ïoh re. Kata. Biliah nga ba kren ïa kata, nga shem ha lade. Ndei la nga ong ïa phi sha pyrkhat. Nga shem ha lade. Lada bha, nga dei ka dor ba tad. Lada khyndiat, nga dei ka dor ba riam. Mynta ïa, ym poi shano kata. Nga kyrpad ïa phi kum u sar. Biang don la ryngkat ruh ba duk. Pynmih lem ïa kane ka jingïarap na ka bynta jong ngi ki paid nongriap kiba ïakynduh ka jingïap kum kane. Te sa kawei pat nga ong ïa phi sha. Nga ym dei ruh ban kren shaphang ka election. Nga ym dei ruh nga ban kren ïa briew ïano ïano ruh. Namar pyrthei ka social media mynta. Nga la nang ai ha ka mobile kumne. Bun kine ki nongmihkhmat kiba bun mynta. Kiba don ha nongkyndong la don, kiba don ha sor Shillong la don. Kato ka constituency kaba shah peit uto u briew ban don da ka riap. Kwah ban tad ka mariap. Ïa uba peit sha nongkyndong, ïa kwah ban lah. Ïano yn sngap, bad ïano yn ngeit. Kata, na ka liang jong phi sar, phi ba don ka bor, nga ong ïa phi, to ïa sait liam na ka bynta kane. Wat ai noh shilling re. Shato ruh wat pynnoh seh re. Shane ruh wat pynnoh seh re. Namar kan long ryngkat ryngkat. Lada tad nongsor kmen. Lada lah nongkyndong kmen. Ïano pat. Ha? Kata ka jingwan. Nga ïohsngew ba don katto katne. Ba don ba ha ïing ba ha sem ha Shillong. Ong kumne ïa nga. Te mynta ka mariap ïa to snow palat ne ïa nga ong kumta. Ba biliah ba riam palat phan kubi. Nda tad pat ong shato la bun na kubi sola. Ong a bun la pynleh shura. Biang kan ji. Namar ji bylla sngi tang khyndiat ta. Hap ïoh ong. Te nga kyrpad ïa phi sar. Phi